kalai dan kam ya ka ri ka jongi ru kam tam ha ka jala jongi ngadang pit ya ka video ikong versi ni ama pin skam lang parlang pin skam lang te skam mo kani ka sarkar lani kanu ka sarkar kala dei pantau kita ki an ki bating namar ni ki ba ngila ai bor ngila jit ya kita kinong mi khmat ki jongi ki ban long kita ki batte lakam ha ka district council lani kita ki batte lakam ha ka darba thawan kata ka dei ka ba lai dan kam kerke mata ba kan nang mi kisni kilalang bon ki ai ki jing pharia ya ka dei ban riu jongi mat kata ka ding yam bom burom shu wa ya ki dei riu ki ba don ha ki dei ki bor sanjar kata ka mot ma la ka district council ru ani ha ka legislative assembly ru judan shu kata ka ding burom ya ki dei ki nomik man ta ka ba ki ong be u praston u arden u merba u pala kata dei ka ba ha ka dei ban riu jongi hi kala tu no kata ka akor jong ni kasih kata ka burom ka akor ki nok sora kata ka dei ka ba ngalayo I ba ha ka ne ka juk mata ba dan shu kata ka akor sora ka ba ngalayo I pat ban saki pat tan ha ka tu ba mencisni ka ba iba arden iba laju kerhat iba laju perngem iba laju lada kapor ka man mi kum sim shabar na ka bata kata ka jing pom khoi hak sanchar khada henry onda ilalet pat has ora ka ktin ka thali jong ikala pher patang has ora ngadang yo I ya kata ka akor ka burom jongi patitang has ora pangayo I be ba arden idang burom kata ka de jing burom jong ba arden ya kita ki riu rang ba kita ki kena samlah ki bawan ha ka ne ka rensan na ka benta matken Lash out on your styles with the Mintra ko ya iba arden ru henry ha ka punya lang asora iba arden ai dak kitien ki bajali ja dak kitien ki ba ai burom ai kublai hadu ya ki channel 3 pat ba ai burom ya ki nong sora ibalan no senyang ya I wat hadu da ka pisaru kam shimdei be pan kade ki baki kwa peno ki samla ki long keme ki long kapa ki kwa peno da ka jing I kade kata ka jing wan jong iba arden ha ka shnong sora ka ba idam tip pan bat ya ka akor ka burum wat nang ta tang shumi na sora ila kelab yang do boy padu brio kade kata ka ba nakwa ba nan ai bor ya sorka makani ka social media kala dei ban pedu pendam no namara Australia kade kari ru kabala tip pakaba ai lat ya ki social media ki bawanra ya ki jing penjat penpra ya kadela ya kari bat khamtam ba ki pedu bor wat ya ka sorka hi hai ka Facebook account jonga ladan de kita sau sudah kawai kadai ka ba ngam tip kamot ayu kata kata sau ngala kaliya ki juki khanna ki bangala ai do video manen tiki ong ba ki de ban post tang kawai ka video shisni tinga ong ka bamot kuno kata ki ong ba so tenan mo haba kren ni kong versi ni mo ngata ngam ong shu mo ba ikong namar la long kimi mo la long ngasngaw kumbas no ya ka kimi te long i sneng set kraw mo yang I kidang kena na I bala mi I shwaya tau banai ka singite kam tip mo so
tenan ba ni kata ke shaki jonga shupa shi pa be te so tenan ban sengam ke video jungi